buat syuting. Dia hangingnya ngadan rekat badi finance secretary i ba Jonathan Surang. Bad lingba kanika press conference ni ba jong fiki media ngiwan ban jathu bat penpau. Syafi baro bat khamtam ki nong song jong kamau kunro konsensi baro kawai besong basa aslong bangila form yang kanika organization ka bangi lai kerteng kamau kunro konsensi Shillong Welfare Organization. Bat kajing temu jong kanika seng kalong ban ya lumlang ya baro kini ki para snong ki para thao ki ba shong basa aslong ki ba dai na po mo kunro konsensi ban inya dan kajingnya teli bangin yo ban ya itu ya itau iwei bat kani kan pensuk yang sibun aka bangin ya kit ya ba ya ka ya ka shan jong ki parathan ki jong ni da ka bang yarap markiliang ti bat na ka benta kani kum kajing sedang nakaliang ka organization ngilapan kre ya ka jing kunduk lang ni ka get together bat ngila bu lai tarik u Desember kani ka singsa jan hangte hapo Kristi Assam Hall ha dhan kiti ha kapor arbaje tie nilak kerpat ya baro ki parathan ki parasnong ki parathau ki basyong basa haslong bakin sngoba banyawan kenang hakani kasngi ban pensingan yangi bat ngilapan kre ru ban yaki award yaki katu katni kirurang ba jongka than kum kajing ai mensiam ya ka contribution ke jongki saka imlang ka salang kum ju ru saki riudon sap na po kathan ngidan sibun kum kinong ruai kinong tem pilai ihi haki media ru kilabun ki nong tem ki bapan po kathan ki jongi kidan ki nong ilakai kinong shat bat kum ta terter bat ngila bu yang thong bangin ay ka award ikini ki samlaru khnang ban penslor iki bat iki weiru ki samla jong kathan bakin la banya yo i ya ka jing dan kam ban kieu bat ban kajing dan kam bangin nang mi sakhman bat ban am sim ki bakin la ban penpau ki sap ki phong ki jong ki tie ni panma bru na phi ki para snong bar hoi ki ba shong sa shlong ba ngin nom la ban penpoi ki sithi khot su pha jongi sapi wei pa wei hendai lengba kani ka media ni kerpat ba phin sngo pha ban nom sngo e kata hendai ban yawan ti ba ya ai men sim lam yangi nang ba kani ka jing thmu ka jongi kan long ka ba job kajing kendu lang hi jongi kan wan rai kajing sujan kajing sung e parathan bat ngin la ban kentiu iwei lingba kajing ya dan rengkat ke jong phi lingba kajing ai men sim lang ke jong phi takum tahi boleh syukur ngim sem la khot yanu ru ngi lai pen kre ba tang kitu ki riurang ba ki ba pau khat na ka than kinya dan rengkat lam bat ngi